Mentakasngi ke Khasi Student Union kau tundu ia Director ke National Institute of Technology Meghalaya NIT. Sai sopen sora is Khasi halo ke jibu kendon ke nege Islam bumbit ban pep kelas tangsi sengiru. Usama Arabic Khajana Education Secretary ke PSU CCU ang bakani ke jibu kendon ke NIT. Tak basoi ke jinyete ya ki samla puri kamlong ke bayaham namar ba hak jinong beula bandon ke jimpang sistem pembansi ban pep kelas. Kajing sinokia kaseng kadai hal kajing bu kendon bagi bum wan kelas 4% kin siap be ne siap pensito. Kawai berkalong hal kajing bum siap ban tau itu tenhun aku kan institute bakal ipo sita yo ba bol bedai baik kadai ban no yang kendon. Liang ke KSU Education Cell juga CEC kelawan mentang skill banyak seorang apa day bagi ke National Institute of Technology Meghalaya kepada seorang kejuan keseng seni kalau minta katuk ani ki jinglet don bor jong kenika institute beningkong kadi hakwa kala haksan ki kena ya kawai ka undertaking ke belong bean ha kawa kala force ki kena kimla bon voice out ki complain ki jongki wat bakimla ban thau kinu ki students body apo kanika institute lam da komta kin sabe ne kin sa terminate nangipo ka institute khabar kadon sok kuai ka declaration form ka bakila submit ki khana baki ai bakin sign wada kanika declaration form hila ban iba ka close ka basang ka peniba kanika institute kala betha but kapen ko ngo ikna baki kalalong compulsory ki bakin habyo we kata ka 6% ka attendance andre kajilong brio but kumki samla puli ninget ba 6% ki ka attendance kalong ka dia nomor ba dandan ki khap ba kumki samla puli la bandan jingpang jing sistem kindon lani kanu ka kamsusi ne kamsuba yeng asam dengan tray makan penlong compulsory nak kalian ke institute bagi kena bagi habit ban don ya attendance ke basi 4% kalong ke bomdai kumju hiru habangi keran bedeng buat ke undertaking ila ban iba kum kaseng hi nitip ba kaan kedon constitution kedon ya constitution pila ban syam ba ki article 19 adu clause 1A 1B but 19 1C badai ka freedom of speech expression but right to form any students organization ne ki union te habang ipet ki NIT kum ka NIT trisi la ban tep pat fila ban iru bagi don hi la ka jong ko students council buat hangi mene ki ongi ba ki don ki management committee bala head de ki professor but ki dean jong kanika institute hi henry kai ka bala pensolongo ingi pat ka ba tak hiru ya ki samla puli kalong ba ya ka jimbom sha ki ban form ki report ki organization buat kinian kalong kebabian markat kum berfipet ki bun ki supreme court judgment ki bala peni badi kum nadu kadang ko ke judgment ko badi abadai ba University of Delhi ang tu kila tho sai ba ka supreme court ka ai bor ya kinu ki student community bakin thau buat bandon ki organization la jong kena kalian keseng hi la ai por ki sitayong baki day ban revoke lani ki di ban weng no mardor ya katu ka undertaking khnang baki khun samla puli ki jongi badan hang ni kila ban form ki kinu ki organization ne ki association ki welfare ki kwa ke ka khubor hi ka ba nakaliang ke education cell hakani kasni ka wanra kalong ba ni pensgo security ki institute
but kiwai ki universities ba himshim day ban khang lani ban supras ya kasur jong ki samla pulia da ka bapi khang ki bakinum yo lan ban pensai la dia lani bakin yo ban demonstrate ya kono ka jengkwa ka jongki kum ki samla pulia ong bakin revoke ani bakin weng no mardor bangi la aipor ki sityo bakin weng ni ka undertaking kalong ba kisnam ki blalen adu usnam ada alpusang ka haga jingekran bagi samla ribok di presiden ki la ai ka verbal agreement bagi la ong bato kin pensange ndai ka kham dan kum kata de usnam ada alpusan pan la bun ki complain ki bangi yo ki samla puli ki ba de nang ni ka institute bagi ong baka bun ke jingduna haka infrastructure abade baka bam kadi kalek kawan ke jongki hang ni te karukom por baslap ubunai me jor bahau slap ki flood dot ki kamera te dealing ba kita ki concern ba ki kena pan kimyo shu kalan ban voice out kita nomor ba kaba lingkong hi kat bakimpat weng yang kini undertaking ki kena kinomla hi ban voice kataru nomor de ki voice su kila ban shashim action kumoi kumat te nakaliang kasih ka jingon ka jongka ni mentang singi kalong bed ba ya kani ka undertaking ki di ban weng bed mardot apo sitayong kenang ba ki samla puliru ki badan hang ni kinyo ban express sila jong kinyo ya kalat ban persngong ya la jong abade ka jing ka jongki ka bagi syam apo kani ka institute